TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Kajinglong jingman juga Khyndailad hakipor kiba Mynshuwa kalong ka bakhamnya. Bakani ka jinghamnya bonsian ka dena kada ka jingkuntur pot pala jo kinong di madan. Ka ni ka jinghamnya ka juwan la ru banbun kinong tu ba kinong lopla. Mynta ka kenti ilaban saki ba ka Khyndailad kala pului wat. Balada ka sarkar kala ban khampen bhashu shu le si ni jaka. Kalong ru kum ka jaka kabadan hapo gantok ka MG road kabadan hagazala sikit. Bat kan long ru ka jaka ka babiang na ka bantag pa ban syongkai ban banyak ka kena. Kani ka jaka hang diru hakipo ki bakham Mynshuwa kalong kum ka jaka ka baki jubret ki jabo jabal am takata kalong kum ka ketem na ka benta kini kinong di drugs Mynta ngina basaki dala ki jengkman bakani ka jaka hang diru kala pher haba inujor baki pot bakham Mynshuwa ki babon giaro ya kani ka jengle jawa sarkar namar bakadon ya ka jingtmu ka babha ban pen kaladur bakan long ka yau ka bakham pher ha ka jala ka banyarang kat dor baki wei pat ki jaka yau ki ba itenan kiba don shabat jok jala ha chisin perkhan kani ke jingle kala ban kata ya ka jakpo jong kinong di madan henry ka sarkar kam shimla le ben pat yaki shwaban be yaki nang ni kala pen biang yaki de ki jaka kiba biang bakin light now slap bakin light na kala air ka sarkar ka sngaut huru bakam long ka basuk bakin yo ya ka yau ka hat ka biang ha kani ka jaka ka barang thamai ya kaniru kala perkhat dak bayarap iki ban ai shipau hajar tingka shisin ai ban alor kata kan siu iki ar hajar tingka shibnai nak benta san benai kenti dak jingkerman bahapo kisan benai ka yau ka hat jongki kan yai ben